This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kinong mi khmat pat bat jong Sohra constituency berkentup yo ba Gavin MLA u MLA bat bat Tito Starwal Khan u MDC kilami banya Snohkti lang bat kahima Sohra ha ka jing penlong jong kaya ka jing yat pat bat na office usiem cha sat sopen ha ka supporter u juleo araja arpusan kum ka jing persya ya ki Jingkynnoh Pynthoh-Bria ya ka Thaiñ ha kini ki khendet singi bala dap na ka jing jia jak rangai ki sijur ka bala kelalong menta ka kam suba penyap bala selahi da ka kurim. Kanegjiat rali kala sedang kumbah kapor shibje stengi ei hakaba ki noyalam jong kahima ki noyalam snong bat ki khun ki hajar kahima Sohra ki belara ki plakat ki Pynrem ya ki jingkren penkut klam dalap jing shisha ki jingtho baka Sohra ka sngan na ki turis bat Pynrem ru ya ki Jingkynnoh ki baklam nong rem. Naka jingja jak rangai ki sijur ki bawan kai honeymoon syaka Thaiñ Sohra ka blak kelapat menta kum ka kam suba penyap hi da ka kurim yelau kurim lingba ka jinga sela bat bait barim jongka kala penkendet om tangai ka jela Meghalaya henry ya ka ri India borok away. Kejingmi perthai biang jong ka sonam ha ka step senya jong ka khandai tri jelio araja arpusan ha Gazipur ka jela Uttar Pradesh hadin bala khenja rangai ka bat ukurim jong ka uraja Raghuvanshi nadu ka arpolai tri jemmang araja arpusan kala penpau madan bakala bandai ke jing penyap namar ya kamet yap uraja lalap na riat ar liang hajan ka ksat weisaudong ha ka ar tri jelio araja arpusan. Nadu bakila ja ka jingwat ikite sijur kala long ka baklam sange ka bala penduk tiak penduk dam ya ki bor pulet ya ka sarkar jelahi bro ka wai tat hadu bala la banti telong lut ya ki jing shisha baro haki ar sngi bala dam. Hapadang ka jingwat ikite ki arngot kilami ki Jingkynnoh ki bam sngot tenat ya ka jela nadu ya ka sarkar ya ki bor pulet ya ki nong shong snong haki lat pathai khubor boper bat kumju na ki bahayeng jong raja bat ka sonam. Te kani si benta kani jingya jongi kalong kum ke jis ngolam namanta ke jingja jong tu bala sya that no ke jing im bakodo jong raja Raghuvanshi ke bang la pau sa ke pathai amnon kam batai punya nda ke jing don kti jong ka kurim jong ya kan si banta ka baar kolong kumno pangin pensngau sa ke pathai la ne syakari ya ke jing long jong i ba kum bala kenok kenta Daki katok ni social media nadok ki national news bat ki local news le sila belong pangi penpau ni kapor bang yim dei mangi kita ki ba kumla keno hending kini ke sinya jongi kalong om banda kita ke sinya peni la ni ban ya kadok ti no no kalong ka jai jai mo ko bong kata ka pisali in percaya ni bang dei ka pisali in penpau ko pathai ba ngilong kita ki badan ako ki badan burom baki turis ru kini i ya ka jinglong jongi itu pas seperti kita katau ngakarpat ya piwai nadu ki samla ki rangba long keme ba ngindaya nani nginya jai bai nginom hala nginom yu hadu tat inda poi hangte ngindara ikini rangkat ini ki plakat ki ba jingtho ki bladam harukom te kum ka jing penpau saka partai Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi the office jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya